Tementang idon bat kini kiring ba. Habai dei berkene ka jingbam dok Christmas. Te ngakali ya kini kirang ba kin batai karkom kabakilia man lausnem habai dei bat ka Christmas. Ka Christmas jongi ngidap dak jingklen ka krau marbo blay ulai isne yengi ban ai yak ayom baro sautulik ayom ka bang sih. Jadi mahdim hau. Tengok, itu ide. Hah? Jangan Stavro saja itu. Sehingga ini yang bah. Sering tu dia. Terus salah. Wilok. Con với ai với mấy ấy. Ôi, quên được. Oh,
jam chu. Yang em kedok kamar kikut. Late luar free now ni. Tementang idon bat kini kiring ba. Habai dei berkene ka jingbam dok Christmas. Te ngakali ya kini kirang ba kin batai karkom kabakilia man lausnem habai dei bat ka Christmas. Ka Christmas jongi ngidap dak jingkmen ka bakrau. Marbo blay ulai isne yengi ban ai yak ayom baro sautulik ayom ka biang sudah. Tingila poi hak ayom ka bakadu. Te baro ngi ya permi ya ka pisah. Nia tit ya kan do bat ngila pelong gajing kawai ha kan sini ar hundru terik jong ne unai di sembar arjar arsau te we ubriu lakumno ulayo kumbah nyeu dekot ai te ladangi bun ki kli ha ga ying gajongi ka buni ka dekot do gajongi te ngila pen krek ga jasong te donru ki we bam hang ne te donru ki wa klem pen krek ya ga jasong don ki bara ya ga do chagi ying ki te kado ayu hibam man lausnem ne hibam tang kawe ke jai do te hagade ka balang ga jongi hangne hamadan bol ngi ya bambe tang ga do siang hagane ka sni te ya kiwe kisnem te ngam patla ban ong te kani ka si bam do Christmas pi penlong haga mit arp santarik ne hag arp ndirtrik man lausnem sai penlong ika te man lausnem ngi ju penlong hadin jonga arp santarik umut ba arp ndirtrik ngi ju penlong ta man pen kemen ya ki khun ki kti ya ki baying asem ya ke balang borok away te ki pai ba ki para balang ki perlok sinong perlok thau ki ya seutenat ya kane ka jing bam do Christmas ka ba sam ga do rasi jing ya ga do to ki pai ba jong ka sinong ka thau ki long kmi ki khun samla ki hun mesim ki ya sneu bha ya kane ka jing sam ya ga do ba lek ra che jing yo ban yo bam bat kalok bat ulok bat ulaying hasem ki khun ki kti ya hon musim te mentau snem pi bam ya ga do da ga do snyang te house nem menwan pi pengkre da ga do yu ban ya bam pai ba house nem menwan ini ka stem kumbala om agi to ki bam chwa te ki bam ga do snyang ke pau ga jingkemen te na ka banta ka snem arjar ar husa te ga jingkermen kalong bangin ya bam chibun ki jaj do ki do kha ki do siar ki do snyang ki do masi kata ka de ga jingkermen jengi na ka banta ka snem ko ban sawan lada ublei un is e bangin ang sa ban chong ban sa aga ne ka protes ni kata ka de ga jingkermen jengi ba ni yu i menta penmi dagi senglong kami mar sikit ching kilek tho kilek pom na klau iwan kit angne na ka batakan Christmas ya kan ka basa tam ko mo ba mindi ha ka sita penka sikit ya bur kato kan kit ba ki khun samla ki pe ki kwayar makin ya saiding kata ka de ka jimot jong kat kini ki pre te kublei sibun ya gane ka por ka bakador ka jong pi lamba gane ka video sibun ki ba pe lamba gane ka video te kin tip ba house nem ban ngi le khamha ya gane ka Christmas te pidon ayu ban ong chapai ba ka jing kublei Christmas te nakaliang ka jonga ngadon ban ai kublei ban friend sngaungu ya ki pajba te ba ka burom go jong ublei kan long ha ki pajba bagin yo ya ka jingsup ka jingkemen te na ai kublei ru na ka mata ki subscriber ru te haba pi i nga te om de ki jingkren jonga andre na ka mata ka burom go jong ublei ban kan tiu ya ka burom go jong ublei na ka mata jongi ki ba im ki basa aga ne ka protesti te kublei shibun ya ki baro ki subscriber te kublei